Ka office jong chairman jong Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapin bana bakladap ban bo ya ka Tarik na ka banta ban Jied Thamayo Chief Executive Member jong council haka laipo Tarik Nailur arja arpusan kabala Khot kerpangkum ka special session. Ya kanila pentip daw chairman ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba strong pillar kharjana hadian baulat kajala ula pediang ya kasithi no kam jong uba syambor lang renja na ka office jong Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kata nadu ka arpusaw Tarik Nailur arja arpusan ban ai boru ban penlong da ka special session ban Jied yo Chief Executive Member Bathymmai. Uba strong pillar kharjana ulaong bola Khot ban penlong ya ka special session hapo ka rule rule shipo ban laipulai jong ka Assam and Meghalaya Autonomous Districts Constitution of District Councils rules khat khandai spa san puwei. Laong baya kani ka special session an penlong ha ka por khat wei bejemen step ha ka district council hall. Nolor kata laong ru bakitu ki batmu ban ya khun ya kate ka shuki jong CEM ki hab ban IT ya ki nomination paper house secretary jong ka district council KHADC Shillong shwa ka khat ar bejemen sngi jong ka ar pukhandai Tarik Nailur araja arpusan bat ka jing bishar ya ki Khot kan long ha ka por khat ar spwa men sngi kata ha ka tehi ka jo ka sngi. Kumban supentem hadin ka jing no kam jong ba syambor lang renja ko Chief Executive Member nakaliang ka Voice of the People Party VPP ka bayalam ya ka Executive Council hapo ka KHADC kala Jied no daw ba Winston Tony Lingdo baon ya khon ya ka te ka suki ka bathli menta. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.